Ko himmen ko para bayit how try Jesus Christ. Midang yesno na ka kitab jimpen pau ya kitakishin. Midakasni midang yesno syapang shila saupos sau hajar ngod ki beriu bad babut iau kun lamparot kachaba ulay. Kakran syapang ke jingia ini bad ke jingi joki. Bad kala dondru ya sauteligim rat bad kumjuru ya kit men kisan kiba wan ban pindon burom ya kata kapor jangka jingjau don giba syapang kaneka shidla saupus sau hajar ngut kalau gada kashin kadar tiliki jait Israel Indu kadar ngut ki apostol kalapoi shispa saupus sau nangda ki Indu ya kane dakashi hajar kalapoi syakane ke nampak donro bon ki vei pat ki jimbatai halo kane ka pang lai Indu lai bad sau Indu sau bad kumda bad kathindriyo Indu kindai kumda ter ki batai bon ki dukam ban khadau hangi ya ka jingkuid ka khadau hangi ya ka saindur jongo balai ka khadau hangi ya ke jingit kaba kensai tam jongo balai nagavinda upai jongo balai nagavinda upai palajid but kumno kilayo kinjo ya kane ke jinglong bandon lam padu kon lamporot kaktino balai ka kran hangi badai na marba kilajid ben im ya ke jingim kaba kuid par kaktino balai kala kran bakim shimla ta ya ki kende Lese donna pedang jongi habang yosngo ya kane kendin te ki perkat kata kamut ka kende kalong ka basiniu kapalang jongi kadapta ki kende kalam kende ngimdon ki kun kalam kende ngimdon ka jingroi jogi jait pentriu te kai ka jingmut jong kane ka tin kane kalong ka kentin kaba kwa ban kadau hangi ban ong lese yaka jimbam kuit kaba kibruyu ki perkat ke jingtingin ke jimbam kuit jangka donut jimbam kuit jangka mensia kawai ke daurung ilaban yoi bun kibruyu ki ngop ha ka pop auria ki ngop ha ka pop jimbrai ke doh bad kamshimut ki kinde kilong ki basiniu lara ki kinde kilong ki basiniu nginum don ki rikui kambun ngut ki rikui hakabalang kide ki kinte ki riniam kambun ngut ki dekot kabawan riubale haka yimane shimenda mas kide ki kinte kakatino bale kamshim mud ban ong hangi ka kinte ki long ki basiniu omlong shu ban tur shaki namar belem bajong ki kawan ka pop hem kakatino bale ka kwa ban kran hangi namar bon sin uksudo penshoy yangi shaka jingauria jimbrai but kine ki kun kabamul omde tangu shinrang atarai ya kane ka shila saupu hajar mul henre kadakashin kabakado hangi kalong ka jingi kai yangi bangi deban uzia bangi nom ngop ha ka pop nagatagada ha ka jingstang janga mas ngala ong lese haba yusno kum kene ka kendil lese ki longkumi longkupa ke bai im ha ki ingasen ki ba pelong ya ke longing longsen ki perkat ka ba mud kadon ka pop ha ka jingya de jogi em kalong ka ba kui ya ka ba uble uban pin kantang kalong ka ba kui henre hangne ka tino ble ka kot ka veringi ban im ya kata ka jingkui kangne kalabalong ru ya ka jutang ka bangite habang ismai ngimde ben pin ke ne ka jing smai jongi ngismai ba do ble ngismai hakamato ble ngismai hakapalang bante ya ka jutang lada de ka sakramen jing ka di kurin habang ipin ke ne ka jing smai jongi kalong ka ba pentingin bon na padang jongi ki brio ki pin ke ne ka hukum jongo ble pin ke ne ka jing smai jongi na mar ka jimbrai pa ka jing auria bad kine ki bala job kim shimla pen ken ya ka hukum jongo blai ne ya ka jing smai bakila smai hakamat ublai
ko himen ko para ha ke jingim jogi kahe ka ba utrai ko ukmelendi nangi kalong bangilong ki kun ke bayaine bangilong ki kun ke bayaisha bangilong ki kun ke bayai rengka badu ble ke ba trang ban yo i ka kemat ba pernai jongo ble bara kahe ka ban saja habane endangi boy shabane ngin yo i ka kemat ba pernai jongo ble man go por but ngin mane i u ble ha ka ba pet ka kemat ba pernai jongo ban yo i u ble ngide balong kuit ka dono nagata ka daw ha ka gospel jongo Matthews ka basan praro u Jesus hi on ha ka ba ulak ke kaya ngi shapang pratili ki jingur ko ula on suk ki ba kuit ka dono kin yo i uble ban yo i uble ban yo ma uble ngidon kam kana ka jinglong jonga jingkoid tang ki ba kuit kila ban rung shabane kaneru kalam kawai pa ka jingmod jongane haba kabangi poisha bane habangi yomadi ka jingchop rangkat badu kulam balong jisu kadon ka jingruai kadon ka jinglek komen bad kaladondru ya ka jing chimentalan bad ki angel bad ki rikuit habane par habangi puson chapa ka gospel mendagas ngiru ni yosngo ya ka ne ka ju ka jingkon ujisu kadau hangi ya ki barispa ki banno senyang haka temple kumjuru ujisu kadau hangi shapang kawai ka rikende kabano sinyang haka temple ki rispa kila ai jingsnoba kaba pahu pahai namar kila don shibon but kaneka treasury kaneka jaka sinyang yaka jingais ngoba kalong ka dakashin jongi baduk kalam ka dak shin jonge brio bayaine badu bale faithful yak ringe bakumjuru kane kalam ka dak shin jonge brio bapen pau yak jingi jongi ha uble baki barispa kila long ki basaro namar ki don ka jingdon jingem pahu pahai bad kilas ngau sarong kine ujisu kadau hangi yak jing sarong jongi ju nangda ka rikende ka ba ujisu kadau hangi kalong ka balang ujisu ulang utenga jonga balang ula shashitom badulaya haba utenga jonga balang ula shashitom badulaya ka balang ka kelalong ka rikende ni ong ka balang ka kelalong rikende bad kala kelalong baduk Henry kae kaba ujisu hikai lemba kane ka rikente ka balang ka baduk ka shania telan ya ubale ka balang ka yaine barabor badubale bad ka balang na ka jingduk jaga ka duwai bad ka nge ki baduk ki nge bad ki duwai ki shania telan so artilli ki paisa hangne ka kadau hangi kalong ka jing duwai bad ka jingye jo balengi duwai namar ngis noduk balengi nge namar ngimdon yeshu ban nge namar ladangi shania ya kano ka jingdon jingem jaga perte kanum yarap yengi ka balang baro ka kentup mangi iwei paiwei ni baro ngilong ki baduk ban habangis ngautu yakane ke jingduk ujisu ang komno sukki baduk ka donod kamensiam kinyo ka bane kabalang ka hikayangi banlong ki baduk ha ka ta ka jingduk ngin shanya ya ujisu ni shanya hau balai ban ni duai ban ni nge ba kumjuru yakane ke artili ki pissa kalong jingi do balai ba jingi yaki marjan marmajani kabalang katerwa hangi jingduk kabalang katerwa hangi jingidu belai bar jingid ya kimarjan habang idon ya kanega jinglong ngin kalalang ki kun ke bakui ban ngin kalalang ki kun jangata ka ngin kalalang ki shibenda bar kata kin hun shila saupu sau hajar ngun badon ya kanega jinglong kila yid ya belai kila id ya kimarjan bar kila imduk bat kila im soti bat kila yo job nama
kila don ke jing shania mendau jisu uyaro ya kan egeri kente kabalang kabamot kendo manga badmati ngilong ki badok hendreng ngide bandon ke jing spoon mensia ngide bandon ke jingi dia uple ngide bandon ke jingi aine hapadeng babud ke jingi nama utenga je ula shashito ula ya banjob ya ke jing sniyo jang kaparte to ngina iti alade shakane ka bor jang jisu shakane ka bor jang balang shakane ka jing khot jang oble kna bangin du lam ke banjob halo paro ke jing talot ke jing sniyo jang ke kaparte jisu be id karku kardo yangi bangin long ki rikende pashanya tele telan yame haga jing duai haga jing e bangin id yame bangin id ye himen ki baranjani ben slayangi daga jing kuit eniaro ya utrai Jesus Christ